Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Yap ubreu ubala prat lenti ban hirtma ya kajaka pak kubor jong kinong India ha UK. U aptar sing khanda ubala sandur ban hirtma ya kajaka pak kubor jong kinong India ha UK ula klatno. Kajing yap jong u khanda kala pensiosi ya unong yalam ka Khalistan u Amritpal Singh. Unong sandur jong kajing hirtma ya kajaka pak kubor jong kinong India ha London ula klatno. U dekhot jong ka Khalistan u Avtar Singh khanda ula klatno haka hospital ha Birmingham. Kadau jong ka jingyap jong u omsyam natip namar badang ap ya ka report na ki doktor. U Avtar Singh khanda udai unong pradlenti ban persya ya ka Indian High Commission ha London UK. Ula long u kongsan jong ka sengle no balatip kerteng kum ka Khalistan Liberation Force. U Avtar Singh khanda ula ay mensim ya kisam lasik syapang ka separatist movement kabadai ka jingyakhi bandawa la ka jong ka jela nakamta ki Sikh ha Punjab ya ka bala ai kerteng da ka Khalistan. Ukpa jong u Avtar Singh khanda udai ulekno KLF bat ula syaksiat no ha ki pulit ha usnam khat khandai spa khandai phuwe bat ka kemi jong u kalaya poi khano bat uwei ulekno KLF u Gurjan Singh But Singh wala ubadon ka jingasno ka baklan bha bat ki nong Pakistan. U khanda ula syak mudui teng namar ba ula ai training ya ki samlasik hakanukar kom ban snabom bat ban bat ya ki LED. Ula syak kemru ha UK namar ba ula penhap no syapo ya kalama India ha Indian Embassy kabadai ka jaka pak kubor jong ka India ha London. Kat kum ki telong kubor na ka UK kinong Krishan jong ukhanda kila lech ya ki doktor. Kinong Krishan jong ukhanda ki kwa ya ka report na ki doktor banyathu ya ka jingpang ba ulayo. Kinong Krishan jong u Avtar Singh khanda kila penbena ba ukhanda udai ubreu ba syak penyap na ka benta ka hok bat ka jingsisa bat kila keno ru ya ka sarkar India na ka benta ka jingyap jong u wat lada ukhanda ula don ya ka jingpang blood cancer bat ula thie sya hospital la kumba artayo.